rabengit kan ni singu try jong ka lajia pa arpulai ni teng supaya pi baro sya kan ni ka mas pukui kan ni ka step paringin aingu yo blay na muta ki berkhoi boleh bah yengi ingin sedang ke mas pukui de pangi sim ki jing ruai na kan par lai spa saupo One baraya royu try, hallelujah. Demani baulam rei, hallelujah. Rashu try tingayu, hallelujah. Bagi satria kenu. Agatang ukpau kun badman sembakoi. Amen. Kajung e jong trajung e Jesus Christ, bat kajung e jong ublay, lem kajung slog jong man sembakoi kendan rengkat bat pi baro, rengkat bat piru. Kohan men kopara haudra Jesus Christ, ujisu hagan ekasngi. Upan kan mau yang ayah pi ba ladangi kwa banlong kinong but basisha ki jengu ngi hab ban len yalade mentangin pe halade ko hanmen ko para ngi lalong ki kristan ngi lalong kinong but jong jisu labun bun snem hato ngi lalan em ban len yalade banlong kita kinong but basisha jong jisu mentangin pai shau dagajing sneurit dagajing kemedi laga jong kemensim hato ngila lanem ban im sisha kot kum kata gajing kot ke bau jisu la khod yangi ho jolase bonsin ngila klet ban bud hok ya gajing kot ke jong jisu Henry mantaka step sachisin wayang ip kanekalat banon paisu mampan thamai ya kata gajing khot ke jungu kumchuru ya gajing kular ke jungi balong kita kinong bot basisha ke jungu deira maring kana gdau ko hanmen ko para menta haswa bingin terwa ya kana kamas bakhoj dongin phai soblei trakan rat ubadan bor badab da gajing sne yang i wei pai wei ngin pan mabiu na banta ki laj kilet kitam kiduna ki bangi dale ha gajing im gajingi kenang ba kana gajing terwa mas bakhoj jungi mata step kan long ke papadang hun hakmat ublei ku pa badan barbaro ngapla hablei badan barbaro badapi ko hanmen ko para banglale pop subun dagi jing perkhat dagi keten dagi kam badagi jing leklet dagi jing le pala junga dagi jing le pala junga junga margata ngagarpad ya kamaria bakhoj kabaisa gathe sati aki angel barkirkoj padapi ko hanmen ko para banduai nag banta junga how try ublay jungi ublay badan barbar unis neingi madalama begi pod jungi unilamingi shaga jung embam jekut amen. Try to listen, go try to listen, go Christo listen, go Christo. To is an
shines wrong, but I can do things so. I give and will borrow, but I cannot borrow. Ya roya me, inambat ni mane, I pendan burung, bangis ngemuyame. Go try go play simple, go padan burbarong. Go good my way, go try you Jesus grace. Go good my brother. Birthday, top yang kacing kerpan, dos senayani, letang mame bakul, letang mame utrai, uwe ba, letang mame ko Jesus Christ. Bayai long play, Ajing ya long kawe, Badu men simbakun, Hakaburamukwa. Amen. Tongin ya duai, Hakanay kasnging duai kerpang nagbanta. I Mary John Walang, but I Torland Marwing, about try and Kurkuya Kaying Kasem Gajung Kijong Kinek Arngut, but Kamtam Nagbanta Ukpa Jukaying Kasem, Walapajano Kajung Gajung Kanang Ba Jisu Unte Umsem Jungu Halor Jungune Urangba, Kanang Bamu, Labuan Pai Biang, Sha Kijing Im Babha, Kamtam Sha Kijinga Seng, Bantip Yoblay. Ya kejeng kot kejeng ban bot yo tra Jesu da kejeng em bahok soti kejeng kum juru nak banta kaing kasam jongi ba Alphonse bat kong Marilyn nanong kaseng bat bar langut ki kon kejeng ki bakinang Roy ha kejeng te brew jeng te blay bat bakin yadan barbor hapnang kejeng kot kejeng kia ha kelang kamet bat kaman sim bat kamtam anak banta ki kon kejeng ki Bakin ang kiu sa prang haga jing pule kajongki baman lakas ngi. Berkumjuro ngi duai kerpang anak banta ukpa jong kaying ba unang kemi jong kaying ba kanang don kadon hapeneng kajing pang kajing stam ba kan yono ya kajing koi kajing kia lang ba ki kampala jong ujisu. Kumjuro anak banta I Celestina lengdo Marshallong madagas ngi kasngi kha kajing ni bu kerpang ya ini ikong Ahmad ublay trekan rat ba unkurku I da kamet kabukaj bakia betkum juru kajing dan kam ba dan kam hagajing imji baman lakasngi bat kum juru na banta kisan ngut ki kon ba kindang don hapdang kajing koi kajing kia bat kajing te bru kajing te blay kum ju haglyang kapertei bat haglyang jong ublay. Ko blay melasus payangi balapalong yung gigikon gijong me tope yalaki kon bakan sai jong me kanang babaro ki bangay how Chris kinyo ya gijing lain loy basisya bat kanang pateng bam jekun daut rajing Jesus Chris kon jong me obe babasan syar bat me haga jing along way jong man sembakut ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih na kitab Kajing Start. Uai ubreu ubala ban uai ubreu ubala ban tip ya kajing cemu blay. Ne uai ubala ban itu ya kamon utrai.
Kinia jong kibreu ban yap kim long kam ai. Bat ke jing temu jongi kim nes kem. Nabakamet ban sayam katan arsut ia kemensim. Bat kane ka ying kendau ka shon lenget ia ke jingmut jing perkat. Ngimnang antat wat ia kabadon ka kendau. Wat ia kaba ngikot kenjok ru ngiyok da kaba Te mano ken ubala ban shem don ayu habneng. Ubala ban tip ya ka jing temu jong me lemda mela ai jing stan. Bat mela pa yo man sim bakoi jong me naneng. Tang da kumni ya kilenti ya jong kiba kendau lapen be. Ya kibreu lahikai ke kibapen sungub haya me. Bat lapelaj im da ke jing stan. Kaktin jong utrai iso Sim naka nomor nyaus pa nyapun riu. Naka sam kendai po nomor nyaus pa nyapun riu.
Jingi jong megan yak sabani Gerkuat raika mati jong Kaja karime lalong kutrai na mendengo Kajing pulih nagisti Paulus siya upilaman. Nga kham sngodai ban kerpat ha kekerteng jong kajing e. Hoj ngau Paulus unong lamten ukres sanang tapat ukoidi nagbenta jong u. Nga kerpat ya pi nagbenta ukon jonga Onesimus ya uba ngalakha ha patok. Ya u nga pha menta shapi lakumba pha ya kadonod jonga ngalakwa banbat ya u pat nga ban baundup yarap ya nga ha kajaka jongpi kadba ngatang sa bendi na kabanta ke gospel henrei ngam kwa panle ai klem na menjur mapi Paga jingla spon jong pi kan om long kumda kabom banse ndrei da kamwan ngobha lese ula phetno na pi shipor papin rup priang biang yau si junom om daishu kumum rau ndrei kampalat yaum rau kumupara pa yanga pa arsha yapi Kumu breu bat kumu kristan. Telada pinyau yanga kumu perlok to priang sngobhayu kuma pi priang yanga kakten ublay. Hallelujah. Kajaki banga timnukwa Hallelujah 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 Utran dan rengkat bat pi Rengkat bati Kajung plena gospel kat kumulukas Kaburama mekotrai Kipait belin Kilayat but Yai but lumlang badu jisu Ulapai badul ong haki Jar bawan senga Umla banlong usun ran junga Lemda uisi yalau kepa bad yalau kekmi Yalau katengah Malagi kon ya kihenmen gipara bad yala dehi. Jar ubaba ya gading pena bad bod yanga umla ban long usunran junga lada wei napi umut bantei kekut usong nengkong ban kain bandia katno kan lut ban pej lada udapisa hadu bandep kakam lada umle kumta omla ban pendep ya kekut hadin balaseng ya kanong rim bad baro kibayui ya gata kin ya kenha yu une ubriu ulas dang bantei henry klemla ban pendep ya kekam ki yaong lada uweus im ulej yalet ma da ki shipeu hajar ngut persha ya wei padus im wantur yu da ki arpeu hajar kibriu un song nengkong ban rai lada u klain kat ban aireng badu
lada sngula upha ya kinong lam ktin ban ya kandu yu kat ba udang jengai ban pan yesuk hagaju kurkam ujisu lapan kut omdon bala ban long usunran junga lemda uino yaki eki kat ba udan ka gospel o try Continue, Lord, your make of praise. ko hanmen ko para hautra Jesus Christ hai kine kisngi jungi kadan kawai ka trend ka bangi ong mo ka habangi lech ki restoran ki bahe sa kamtame sa kisor ba ni iba ki restoran manta kila ai kine ki serve yangi rakamong ki buffet system wat hangiru hanong kendong lane hane ha snong jungi ha thau jungi ngila panon kam ya kana ke buffet system haba ngi don ka jing khawai haying hasem ladon sngi kha lane be tho ne kano kam ka jing khawai haying ngila padon ya kana ka panon kam ya kana ke buffet system ki ba ki ong ki nong way ngatharai pisu thu hi bang ong kana ke buffet system ka bamut haba ngi khot jing khawai ngi bu jing bam se bun ba ge jing bam ki ja ba pher ka jali ka jado ka jastem ka japulau barok kin jado ngi bu si jeka nang tapat ngi bu ki do ki ba pher do masi do sniang do sia do kha barok khat labu nang ta ngi bu pas ki juhur se bun ba ngi labu lang hang to ki nongon bam ki sujit ke e ba ki kwa bam ke e bas ngeu bang kin sajid bat ki sajid ro ke e babhana banta kamet ke jungki kane kain ko han men go para ki ba ki ong ki buffet system a tin pareng la ne tin nong way ngiro ngiti bahaya kane ngila pron kam bha habran jing khawai haying hasem jungi hasunang ha thaw jungi kumjuru ngiyo iba ki breu ha kapor jong jisu kiyo i bau jisu ula ban ai kana ke buffet system haga jing im jongki omdei haka tang haka liang ga bam hanrei haki bon kiliang kiyo i bau jisu udon sibun ba ki menu haki jing im ga jungu haki kamya lap ke jungu shubu manta don ki bro ki bawan so jisu namar ba kipang ki ko banyo jing ko jing khiao jisu kiwan yau jisu tang banyo jing ko jing khia kito ki bapang yap siliang kiwan tang namar baki kwa banyo ko no na ka to jing pang yap siliang ga jing ki kito ki bro ki badko kiwan so jisu ban yo ga jing ko na ka to ga jing ko ga jing ki bakelut rukum ju baro kito ginong pang kiwan yo jisu tang banyo jing ko nang ta padon ki bro ki bawan so jisu namar ba kitngan kim dan jing bam haying asem kiwan hau jisu tang ban yo jing bam namar ba kiyo i bau jisu la penkela wan ya ko bat kum juru la le du kampala lapsa ya kita isan hajar ngut ki bro na kitu ki nyau teliki kpu de namar kata gedau kito ki batengan kiwan so jisu tang ban yo jing bam na tapat kito ki bala pejana ke jengej ke jungki kito ki bala jana napo ka imlang salang kiwan so jisu tang banyo jeng imbiang sajesin kena makin la bantrei hapo ka imlang salang ke jungki kumjuru don kito ki breu ki basa te sha kum hokso ukre boman kiwan so jisu tang ba kinyo jengkoj ba ukso un phetno la ne jisu un beno na kita kimen sem kiba uksud usate nang tapat kiba duk kiba kerdu kiba duk jingkremen kibam dan jingkremen so jing im barakat kiwan so jisu tang banyo jingkremen don pat kibre kibawan namar baki sngot na de jing ya ka jing hikai ke jung jisu ka jing kren ke jung jisu ka jing elap jung jisu kiwan tang ban sngap ya kasur ke jung jisu hanrei ban bod yo jisu lane ban long uta unong bod bosisang kim don jemut dai na mer kan ke daw ko men ko para bangong ba kibri kio yo jisu ba udon kata ke menu ban a yengi tak buffet system ngi kwa
kane ngale cho Jisu. Ngadan kam ya kane takada ngale cho Jisu bangan yo kane. Hoi ko hamen ko para hakapor jong Jisu kine ki breu ki le cho yo la se tang namar ba ki don kam ya ki jing ko ke jing khia. Namar ba kim don bam hainga sem. Jisu nai bam iki yo la se kito ki breu ba chate sa ko maksud kena balai na maksud kito ki basnu tanar ke jing hikai ke jing ki wan su ban yo sngeu tang ke jing kran ke jing elap ke jing ni haban keli halade hangi wai pe wai mata ka step ko hanmen ko para hato ni long kum kito ki breu na am ni le chau Jisu namar ba Jisu udon kito ki menu shibun ba ban ai ke jing don kam jung a jung phe Henry M ko hanmen ko para Jisu ukran sai hangaya pi hagane kesngi ukran sai yang aya pi ba omdei Jisu ba ai omdei tang aya pi ka to ka menu mat penhun ya pi ya ke jing kwa ke jong pi ke jing non kam jong pi hinga saman rei kampalat bani kata Jisu khod wearing aya pi ulong sai ba ubawan so Jisu lawan sa kapertei ban pen lain lut yang ki breu yang aya pi la sate kum da kapop kasang Jisu wan hiar sa kapertei belong kum breu tang ban pelan im yang aya pi na kapop na jing temrau jung kapop nang dapat Jisu ang bangawan sa kana pertei om ban pen paunam yala de om bang aku ka kerteng om bang ku ban bagi breu kini itu yang aku monong itu lupa bagi itu yang aku mublai ngawan sa kapertei de nama ba kajing i jong kpa ya kapertei bagi ci junga ya ki breu badum kuaru bagi breu kin ngeji ki breu kin bud yu namar ba ulong tang utang nong itu lupa lane unong le kampala hanrei kwa bagi ki breu baro kin ngeji kin yu iu badai ublei udong suspa ajungki ngiru ko men ko para ladang yu iu Jisu ku munong suspa ajungi ku mublei jungi kamut ngidon kata ka jing sutu shai wei Jisu ha ka jing em ka jungi ban ngin sa long ro kinong but basi sha ajungo ko men ko para ha gospel bamata kasngi Jisu laong sha yang ai pi lada pi kwa ban long kinong but junga pi ha ban le kine laong ngi gitu ki lain ba per pi ha ban klelot yagi pi ha ban klelot ya baro ki kimi pa ki henmen ki para ki lok ki jor ulok pi ha ban klet ya kalok ha ban klet yo lok lada pi kwa ban long kinong but ki junga ko henmen ko para ha kane kesngi ngako aban kren santli ki characteristics alene ki jinglong ki ba Jisu ukwa yangi ladangi ngi kwa ban bud yo Jisu dasisha lane ki bag ong parang mo ki 5 characteristics of the disciples of Jesus kabanang ko ang Jisu ong a true disciples must hate kabamot lada ngi kwa banlong kinong but basisha jong Jisu ngi haban isi ano isi ya ki kimi pa ki henmen ki para ya ki lok ki jor ya lok kalok but what yaladeru Jisu om tang ya ki we henrei what yaladeru ngi haban isi Jisu ko henmen ko para ngi haban sutu kamod ayu kana kitin isi lane bo Jisu hate Kane kakitin isi kabawan nagakitin Greek, nagakitin Greek kakitin Greek kabang miso mizo ndere kito gibreu mizo mo andre kakitin Greek mizo kabamot iduna lane ka parang loveless kabamot kane ken ko han mga paraw Jisu ang happy omde ba ang isi ki dam omde ra komta hanre iduna ya kimik pa jungpi iduna ya ki herman ki para ki jungpi iduna ya ka pertei but iduna duna ya lade lada piku abalong unombot jonga kabomot ki herman ki para ki junga kimdei banlong ki jingwit yanga bangalong u nombot Jisu
Ki paralo ki pajor ke junga kim dei ban long kita ki hindrance lanai kita ke jing penwet jing penwa yang ban penbena ya ke jing ka gospel go jung trai. Bangan i yo trai, bangan but yo trai Jesu. Ko hanmen ko para ngi haban kili halade. Hato ki hanmen ki para ke junga ki pentut em yang ha ke jing i junga yo Jesu. Ha ke jing sikri junga yo Jesu. Hajing penbena junga yo Jesu hak pertai. Lada ki kimi pa ki junga ki hanman ki para ki junga. Lada ka jing im junga hi lada ka penwit penwai nga lada ka long ka jing thut yang ban i hok yo Jesu kamut ngam long u nong bot basisha jung Jesu. Lada ngi kwa lada pi kwa ban long ki nong bot basisha jung Jesu pi hab ban ngi hab ban i duna ya ki kimi pa gujung ki hanman ki para gujungi kenang ba ngila abane kambun ya o Jesu dai balong uta u banangkong ha gujungi im gujungi. The first priority is Jesus. Om dai ki hanman ki para om dai mana udai u Jesu ta u first priority jungi u banangkong ha gujungi im gujungi u badai u banangkong nang sap ha gujungi im gujungi om dan mana lai tangu Jesu ko hanman ko para to nginlong kita kiba ik dunai lade but ik kambun ya ujisu kamaar pade a true disciple must carry his cross or her cross kebamot kinong bot basisha jung Jesu ki hab ban ba ya la ka jong kading phna milatip e gading phna jungi ko hanmen ko para ha ga jung im jung phi kum pa phidon subun ba gading phna kum gakmi pidan kading penaban ba kum usamala kasamala hapo shnong hapo tha hapo kabalang pidan lagi jong kading pena ki sister ki padar kidon lagi jong kading pena jong pi kam yade bar kading pena jongi kading pena jong kirang ba kamade bar kading pena jong ki samla ne ki hebarat lagi jong kading pena ngidon henry ngi haban ra hok lana ban kid hok ya lagi jong kading pena kading pena ha gajung imbaman la kasngi gajungi kumbulong kpa kum kalau kumi kum ke samla kading pena jong gajung im gajung pi baman la kasngi kading pena jong gajung im jungi hapo ka balang kading pena jong gajung im gajungi ba manyala mingi sa kahima gajung blai ha gajung im balawai gajungi kum juro kading pena ka bala aban krisyaningi manyale persya yo nong shun mensim yo boman ba penjot ya gajung im mensim bat kum juro kamet gajung ko hanman ko para bonsin ni ngimla aban pediang ya gadik pena ke ba uji sul ai ha gajung im gajungi habede bat kana ke poin ko bana ipi ko we gajung thukana ngatharai pi la yos ngau ya kana gajung thukana spang kane ban ra ila gajung gadik pena sisil adon we briu wan so Jesu wang Jesu kading pena junga kalak hia ba ayong ayang ada ke wepat ayang ada ke wepat teu Jesu lawan rayu ha ke we kamera wang bu kading pena jung mehang ne labu nang ta pada wang jid da ke wepat sibon kading pena hang tuladan jid da ke wepat larung ha we kamera pat ula jid la pelot baro kading pena ula lej la persangara ke we ab khadu ujid biang ke we kading pena anda lajit kading pena wang yu ngan jid no kane kading pena Andre uji suang yu kokon kane kading pena ke jong pi ba pilwan bu meneh hang nehi hanman ko para kading pena jongi ka kamsting banya kading pena ke jong guwe teng ngi mudo del de ngi kwai la de o ba ke jing im ke jong kane ke bru kamsuk ngwa banyo kum kane Andre em ko hanman ko para ngi haban pediang yala ka jong kading pena namar ba kading pena ke bangakit ke bangaba ke bangara ka kamsting banya kading pena jong kilong kpa kilong kemi lane jong kiwe kading pena ba pi kilong kpa pikit ba pi ba ba pira ka kamsting banya kading pena ke jonga kading pena jong pi kom da ka meneng ong kading pena jong pi par kading pena jonga kim dai ke ju pi pira bat pila ban ba ila ka jong kading pena nga ban la ban ra ban ba ban kit ila ka jong kading pena ko hanman ko para
ladang kwa balong kita kinong bot basisha jung Jisu ni haban kit hok yala gading phna ka ba Jisu ulai ha gajung em gajungi nang tapat ka balai a true disciples must build ni haban shna da mata ka ei ladang kwa balong kinong bot jung Jisu ni haban shna ya gajung em gajungi kat kum gajung kwa gajung Jisu kumai ong mo Jisu deu tau cornerstone lanengi ong urishot jong kabalang urishot jong gajing im kristan gajungi kohan men ko para ngi hab kabamon ngi haban shna ila ka jong kaying kasem gajungi ha Jisu ngi haban tau ne ban shna ya ka jing im gajunga kum uruniam ha Jisu ngi haban shna pi kum ki kimi pa pi haban shna ila ka jong kaying kasem ila ka jong gajing im ha Jisu namar Jisu de urishot jong ka ying kasam jong kajing em kajungi la da mingi ko abalong kinong bot kijungu kebamut Jisu bandai ulong usentar la ne upedeng utelong jong kajing em jong ka ying kasam jong ka balang kajungi nang tapat ka basau Jisu ong a disciple must battled or hab banile thma banno i habale thma bat ki nongshun mensem jungi nongshun jong kamet ke jungi ngi haban ya le persya ya gitu ki ba penjot ya kajing im kajunga kajung pi ko han men ko para don si bun ba kajing pensoi ki wan ha kajing im junga ku mulung do don si bun ba kajing pensoi ki wan sapi ku mulung pa kalong kemir kumju nginom la ban lai na kajing pensoi ku so ju krei ba penjot ya kajing im ba penjot ya kamet penjot ya ka mensem kajung pi berkemjudru ba penjat penpra ya kaing kasam ka jungpi hanrai ko hamen ko para Jisu ong hanga api ni haban ya le persya ya gitu kijing pensoi jung sut lada pikwa balong kinong bot basisha jong Jisu ha ka kitab jong sirak kalanong ka baar ka khor banangkong ni pule komne kokun lada piwan ban sakri yautrai topen kre yalade naga banta gajing tenju ngan pule biang epi kana kitin jong sirak chapter ka lunong ka baar ka dekor benengkong kokun ladapi wan ban sakri yautrai topen kre yalade nag banta gajing tenju ladangi ko abalong kita nang bojong Jisu klempep ni haban yai lang ba gajing gajing sitom gajing tenju bahar kam hanre ni haban ye le ki lang ba gajing IT jingi bado Jisu ngalong ka ka characteristics ke balai bada ban shna ban thau ya gajing im gajing hau Jisu ladangi thau ngi shna gajing im gajing hau Jisu ladau Jisu de top cornerstone ane pilar gajing im gajing klempep ngin sadon kata ke bor panile persya ya kita gajing tunjuk gajing pensoi jong uksoi ukre kumangi pule ha ka kitab Exodus ka lanong khatsau ka de khatsau ngi iba ki Israel ki la light na Egypt kila lek lengba sipun ba ki dau siap ki nong Egypt ki wan be hadin jong ki Israel mendapat kini no ki Israel ki lai ba ki nong Egypt ki wan hadin jong ki kwa ban yalam biang saka ri ke jong ki ban long ki merau ke jong ki to ki breu jong ki babodi Moses ha ketok por ki la ong Moses don jakamo baniap bantep ha apo ri Egypt melamingi baniap hang ne ha ri kenja hari klau hari siap Henry Moses wong wat kuslai wat diau utrai wala khode pi utrai balawan lame pi un sapan la je pi wong gumne tang gajing IT jungi how utrai blei utrai un sayele naga benta jung pi pins pi habas ngabjar utrai bala khodia pi utrai ba pilabut un sayale na banta jung pi hanrei pi habas ngabjar ngi habas ngabjar ngi haban IT yale deh Jisu un sayale persya na banta jung pi ban yale persya yau kso yukrei ya jing tenju jong jing em jingi ko han men ko para kebasan a true disciples must renounce all unong bot basisha jong Jisu uhab ne kahab ban kentaj la ne klet no
lana ino ya baro kumayong mene kihen men ki para kilo ke jor ki kun ki kti kaing ka sem barbaro om dei tangkata henry jisu ang ko lada pikwa balong kinung bot basisha jong jisu pi haban klet no i no ya ga jing subha jong ka parthai ka jing subha jong ka met jong pi jong ka jing im ka jong pi jong ka do ka jong pi pi haban klet no ya ga jing kerni jong ka jing im ka jong pi la dei dikiat pi haban klet no ya ka pi haban kantai no ya ka pi haban i no ya ka la dei la ngadai ubru badan uba syadi drugs ngahaban klet no ya ka to la ngadai ubru botu ngahaban klet no ya ka to ngahaban i no ya ka kane kain ko hanman ko parau jisu khot ware ngaya pihak kana gesmi ngi haban i no ngi haban klet no ya baro gejing subha gejing brai jong ka parthai jong gejing em jungi ladangi ngi kwa banlong ki nong but basisha jong ujisu ko hanman ko para aku apan penkut ya kana gejing ya perlu jumut jungi hakana ke step lang baga gospel jong Matthews kalau nong ka ba Henry the court life polai ka bang komne toim sngi nang kong ha kahima bat kasandur ublei bad ublei unsa penbiang ya pi ya ki e bara nong biang sajsin toim sngi nang kong ha kahima bat kasandur ublei bad ublei unsa penbiang ya pi ya ki e bara kohan men ko para kane tik kadai bergejim kersan ka jungi ladangi kwa banlong sisa ki nong bot jong jisu ni ha bandim singin kong ya gejing hikai gejing jisu ya gejing im ke bau jisu hi ulapan i yang ayepi kenang ba mangi nginiok kita gejing kerku ubleu sapen piang bar kat bangi dan kam ha gejing im gejong a gejong pi bani le persya ya nongsun ya boman jong gejing im gejingi bangi laban ino ya keto gejing sngo baha gejing kerni jong ka perthei ber gejing im gejongi kenang bangi long kita kinong but basisha jong jisu temata nginai ti lade habang ngiterwa yok pubat kawanya hakana step ngiterwa ya kaying kasem gajungi ngiterwa ya kaying kasem ya lade rukum jo bar gajing kwa jing terang jong gajing im gajunga gajung pi ujisu bodan kabor ban penkela yok pu syakamet gajungu ya kawan syakasnam gaju klempep ula ban penkela ya gajing kwa gajing terang gajunga gajung pi bat kumjuro ula ban penkela ya kamet kamsim gajung gajung pi malong tau nong but nega nong but basisha jong u ani ro ya Jesus Christ tongin yang yin plai laga jong gajung ngai Jing number laispa ndrupuwe Don bor Bong tau ka bneng bat ka kendel Banye dukun marwe chong Utrai chong iu Jesu Christ Lagun yau da'u mensim Lamari te sakti Lashale ben shasanarpna Bala shayab nama changi Hadin kata ukil syabne Usyong akamonuk pa Nun wapat ban bisyar yangi Masya umen simbaku Habalang katolik
ching me pat bala ching em ka bom chu kun amen ka jing dawai kirunge tong ini dawai ya blai pa jingi bapa ya lau kun ban long usakri jongi baro Nagmunta pa bako jungi bishop jungi kilengdo bagi katekes jungi bakindup penpau yaladin ta kakten bata kekam baki long sekri ukres bat jongki breu jongki ni kerpa de megotrai Nagmunta kene kerempai kristan jungi paman kajing la niam singi utrai kanlong kajing yarap yangi bat ban syam ya kajing sandor blai Nagmunta jungi ha katayau banwan ni kerpa de megotrai Nagmunta iwai paiwai nangi pangin do priang ya kajing jia ha kajing em kum kitak kajing e jublai yangi ni kerpa de megotrai Nagmunta ki breu ki babat ya kat bor pakin dop niau ya ki bahapo jongki kum ki para Badialade kum ki sekri ukres ni kerpa de megotrai Nagmunta ki breu baro pakin dop bod ya ukres badai tang mau ubala ban pelaj merau ya ki nauksoi ni kerpa de megotrai ni duwaru nak bantai kong Celestina lingdo marshallong jing dapski khang jing I bablay dragon rat unkur khu yi nakamet ka koj bakhia kumjuro nak banta ki khon ki jing I ki ingasam ki jing I ba ki ingasam jing I kandan barbor ka jing sumasukha jing blay dragon rat ba ki khon ki ka dan ha ka jing tebre ka jing teblay ha ka jing nang jing stat jong blay bat ka jong perthai ru kumju Nag banta ka ingasam jong iba alfon bat kong Marilyn berkumjuro na banta ki laimut ki khon ki jungki ba ki nang roy nang tip ha ga jung tip bro tip blay pat ba ki nyai don ha padeng ga jung ko ga jung khia baro siying kam tam na banta ki khon ki jungki ba ki nang kiu saprang ha ga jung pule puthi ki jungki baman la kasngi bat kam tam na ga banta I Kami badan apa jing panggil sistem boblay dragon rat on ai kejing koi kejing kia sachisin. Nag banta I Mary John walang bat Torlan Marwain. Kain kasem kejing ki bakan dap de kejing kurku jong blay kejing kejing sutu kejing yamap ber kejing trailang rokum ju. Kam tame nag banta okpa jong kaying bal pajano ha kejing kejing boblay dragon rat on pa yaman sembok kuj bamu kumukpa jong kaying kasem ula ban pa biang sha kikam babha nyai tiru le yalade nak banta ga jungmon ke jung parkhat ga jungi ga jingkwa ga jing trang jong ga sim ga jungi berkom juro ga jing don kam jong ka ing ga sam ga jungi nyai ti kimi pa ga jungi ke man ki para ga jungi bamaki rubara khot kin don barbor hapo ka jing sumasu khair jong blay try kan rad kok pa dak babud yaw kun jong me ngin long dasisha ki balai loj toyarab bangin long kisakri bayene ha ke perthai khnang ba ngin dobio ban sanshar batu habneng ipaningene dak kristra jungi amen Laispa andre pusang Iwanainuya metrai, Iwanainuya metrai, Iwanainuya metrai, Iwanainuya metrai, Toshimune upu,
Tuduai ko para baga jignya junga ba chompi kan long papriang hun akma dublei ko pa badan bor baro ko blei konong bu nong seng jong kaniam karukom bat ka jingsuk basisha to ai ngi kerpat baleng ba kane ga jing trua ngin penlong kangu kadam ka babit ka babiang yame bat ngin yatali kamet bat mensim dasisha dag basim benta ha kane ga jing maya bakantang da kres utrai jungi Amen. utrai don ringkat bat pi token tu yala kidanut tong ginangu yutrai blei jungi dasisha kalong kasonghok bat kadai ti jungi bat gajing panem yangi haman lakapor bat kajaka banaingu yame ko kanrat ko kpa bakoj ko blei badan bor bat bom jikut namar ngitip ba kadai ko buram bakrau jungme bamelawan banyarap yangi kibreu bayap da gajing long blei jungme kat hadu bame lasaindur ha ba gajing penkhia yangi kanwan na gajing long bayap jongi hi lengba utra jungi u Jesus Christ lengba jungu kakanhun jongki angel kamane yakaborom jongme bat kakmen hakma jongme junom to ai ba kisu jungi ru ngiduai kinyaso bat ki ban ruai lang da gajing kemen kat ba ngi pen bena Baku try like it bad Bang pertai sawana kaburam jame Osana Osana Torwa you blaze a strong Osana you blaze and Yaro Tertenggu try Meng pertai sawada kaburam chome Osana Osana Torwa you blaze a strong Osana you blaze Dasisha melang bukhoj kotrai kathame jong gajing khoj baro namar kata ngi kerpad eme topan khoj pen kentang ya kene gajing terwa jingi dak bapha ya mensim jume kum kamjer halor jengki bakindup kalalong yangi kamet berkasnam jong utrai jingi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon sngobha ula pediang ya gajing sa sitom ula sim yokpu bad dagbaingu yame ula kedia yu bal ai halagi senran uong to sim batabang na kane phi bar namar kane kalong kamet junga yak ban it na kabenta jongpi
Hagaju kerekam anda lalayabam ulashim yakukuri badabangu biang me ulai halagi sunran uong. Toshim batodi nagane pi baro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai badbam jukut. Ya keban panme na kebanta jengpi bat jong ki babun. Ya keban mapi ki pop tole ya kane ban kan mau ya nga. Kajeng maya jong kajeng e. Kata sin Wangi bam yune ukpu wangi diyakane kakure ni pen benak kajing yap jong me kutroy tan hadu men Namar kata ngi bapan menta ya gajing yap bat gajing me pa jeng u ngi terwa hame kotra yokpu jong gajing im bad ya kukuri jong gajing penem ngi daingu aidem namar man lanyew yengi ki babit banyeng hakmat jung me bat ban sakri me dag bas ngurit ngi kerpad me kabangi yo banta hakamet bat kasna mukris ngin long ki ba lapan yeteli kawe dauman sembakoj token mau kotrai kabalang jume kabala priang hasetala kepertai bato penjenaya ka hagajeng ik rengkat baru Francis ukpa bakoj jungi Victor was bishop jungi Father Anselm wa administrator badbaro kilingda token mau lemru yakihan man kipara shenrang bat kentei kiba layothia da bakerman hagajeng mipat bad ya baro ki balaklat no hagajing snei jungme to pdang yaki sakajing sai ka khmat jungme to snei ngi baro ngi kerpa de me khnang barengkat bat kamria bak thesoti bakhoj ka kmi jongblei ujuse bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro ki rukhoj ki balapan sngub haya me pateng la pateng ngin deblong ki babet banyo bantalem hagajing embam jukut bat Bangin ya ro bat pandan buromi me da kunju me o Jesu Christ. Dau lambat u bad hau kan long hame u blek pa badan bor ha ka jingalong ko we juman simba khoj baro ka burom bar ga jingero junam la junam amen. Kumlah hukum ingi danong penim bat kumlah hikai ngi da ketin blai ngi not banong ko pa jungi ba abneng kalong ke bekoj ke kerteng chongme kan wan ka hima chongme kalong ka mon chongme ha khndo kumba abneng to ai ngi menta ke jingbam jungi bat ma bingi kerengkang jungi kumbang ngi ma bi belas ni ngi bat wadi lamingi sha ke jing pensoi Henry tepan lajengi na kabas new. Topan lajengi ngi kerpat kotrai na gajis new baro. Haga jing sebon jung me to ai jing suk jing san hakis ngi jungi. Kenang ba da gajing rab bat gajing snei jung me ngin lai baro bor na kapop. Bat ngin yo jing da na gajin jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemilanti ya gajing kermen bakoj. Bat gajing wan pat jong nong penim jungi o Jesu Christ. Namar kajumbe kalong kai Ma kajume yokor kaburam junam la junam. Kotra Jesus Christ me bolong hagi apostol jume kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat peji ki pop jungi androy ke jungai jung kabalang jume bat haga jing sebon jume to ai haka ye kajing suk bat kajing tali kawai kat kum kamon jume mame ubi berbasan syar junam la junam amen. Kajing suku terai kandan barabo rengkat bat pi tong ye terai kada kajing suk iwe highway pad kajing suk bat pi Good lamb, me bagi
pete Tuhan jing suk yang hak mi kulang brod jong blay hak mi ubakit no yagi pop jong kaperte suk kito kibala khot saka jing khut jing kawai jong kulang brod kokan rat ngam shong hok baman rong po Henry Ong tang tin kemen sim jenga kan sakia hi kemen bekas nama Chris kan dalam mingis saka jing bom jukun amen Sungguh ya Yesus nak bentar jengi sebun jung ul IT la de nak bentar jengi mana ya u pengen ruai nak nombar ars pak lai
Jesu ngis ngangu ya me bamandrong apo gadano de jingi me wan shong rangkat ban ngi langba kamat berkasnam ka jungme Jesu ngis ngangu ya me melawan hiar sak partai mami jangi me penla jangi na kapop langba ka jung sistem ka jume langba ka jung yap ka jume bar ka jung mi pat ka jume Jesu nyai ngu ya me na banta ka jung ku ka mela ai hingi wei pai wei kam tame ahagi tayo ki baladep Jesu habang isdang ya kene ketiyo ke batamai ngi ai ti la de hame tele telan ya rabi ngi wei pai wei nang ba mangi ngi la balong kita kinong bot pasisha ki chume ban bot ya kita ki kendong ki ba melak ai ngi na bangi la balong kita kinong bot pasisha ki chume ki sakri pasisha ki chume Jesu phai masim jungi me hangi wei pa wei kna bangi la ban long kita kinong bot papaka ki chume Jesu ni duai ru hakma jume hakana kasni nag banta kito ki brug papajano ka jungai ka jungki Jesu phai man sim jume haki baki kin sngoto yala ka jung bakla ka jungki ka jung ya wir ka jungki na ka jung don ka jume ha ka jung em ka jungki nang baki la ba sngoto on phai byang sume sachisin ban mane me ban yero me ban padan borom me kumutao nombo nong thao jong ga jung em ga jung ki Jesu ngi wan raro khman ga jung me na banta ki to ki ri ki badan ha padang ga jung ya let ma persha i wei katma ka ba harukom kadon ha ka perthej ngi bamta ko trai khamta me kari Taiwan bat ka China kadon ha padang ga jung ki Tra Jesu bi yang ngi doi kerpang ya da banta ki nong yelam jung ki ne ki ri bakin don kata ga jung ya tu jung mod banwan lang ban ekrana banta ga jung baha jung gari ga jung ki Jesu melong sim jung ga jung sok ngi khot ngi were me ba man pandab ya kum sim jung ga nong yalam jung kiri ba per kena bakilla ban yakran iwei banwan ra ga jung sok hapo gari ban aparthairu bro ka we Jesu ni IT ya kaying kasem ga jungi kimi ki pa ga jungi kenman ki para ga jungi khamta me gi to badan apdeng ga jingpang ga sitom Jesu ki kiran kam me ko trai to isne ki pandabe ki dam sim jume pandabe ki da ga jing ek ga jume pandabe ki da ga jing ya map ga jume pandabe ki da ga jing thu jung mod ga jume khamta me baknya trai lang kum ka we kaying kasem nag banta ga jing ek kaburom jo kaying kasem bar kum juro nag banta kaburom ga jume kena mamakiru kila melong kita kenang bud basisya kenang bud papaka ke jume ban pha ila ka jong im nang naga banta ka jung ik ka jung ki yame Jesu isnaya ki wei pai wei iwan raro khma jume ko tra Jesu baro ki bapang basistom hasatlak perthei ki badana hospital kum juru ki badan haying asam ki balado jingkerman bagi doktor ki mlasu ban sumare ki Jesu dokta ki dakti dagabor bamayan ka jume bakinyo ka taga jingkot ka jingkia sa chisin Jesu ni IT ya ka perthai barok we khamta me ki to kiri ki badan apadeng ka jingya letma to ai bag jing suk jume kawan ya rah lo jingki Jesu ni IT ya ka perthai barok we ni IT ya ka balang ka jingi kinong trai balang ka jingi Papa Coach Cardinal ki bishop ki padar ki sister ki ring babalang ki katekis berbaro ki basimata mentray na mata ka borom ka jume Jesu ngati ki ame Jesu ngati ki ame Jesu ngati iwei pa we ki jume pelong yang ki jume ko trai to pelong yang ki jume pelong yang ki jume ko trai Jesu shimti yang iwei pa we bangin long kita kinong bot basisya ki jume ngi kwa banai ti la de ko trai Jesu bangin ik Dunai la de panai Cambodia me try Jesu shimti yangi panlong yangi ki jong me ko try to panlong yangi ki jong me kinong bot basisya kinong bot papaka ki jong me pan priang ya khobor ka jing baha ka jume ka jing ek ka jume ka jing isne ka jume yangi ipu we ko try shimti yangi panlong yangi ki jong me ko try to panlong yangi ki khun ki jong me
ki kon ki jong me ko trai to palong ngi ki jong me to shimti yang i we pa we ko trai Jesu shimti ko trai shimti ko trai to ngini aduai to ai ha ki rungai jong me ko trai ya ki ba mela psa bat me pen im da ka ktin bat ka sakramen jong me ba kan jabneng ba kan yo jing man toy kat na ki jingsbon ge jong me knang ba ngin long ki ba bet ban yo banta ha ga jing em bom jukut da kris utrai jingi amen utrai dan rengkat bat pi ublay badan barbaro un kurkuye pi ukpa baru kon baru mansem bakoy Amen. kilay suk ich basakri utrai da ga jing babaha jong pi Isomu yaw blay Sanspa arpo. Jim jiruai penkut anabar sanspa arpo. Come join me, keep a crowd try, why bring down, but you know. Come join me, keep a crowd try, why bring down, but you know. Come on, young, come and lagi, come by join me, night but blue, but kasih. Come join me, keep a trouble try, but mental, but you know. Come join me, keep a trouble try, but mental, but you know. Me day unong tau, but you play jogi, me gabor, but you shine. Come join me, keep a trouble try, but mental, but you know. Come join me, keep a trouble try, but mental, but you know. Kau buram apa pada ukun haman sim bakuin, walau apa meningkong uju mental para boy jenama. Gora nuk kita mu Jisu, gora Bethlehem jeng ke Maria, gora Joseph bakuin, gora Michael bakuin, gora Gabriel bakuin, gora Rafael bakuin, gora Engel berkiru kuin baro, Agateng pa berukun memensim bakuin. Amen. En je roy try Jesus Christ. Amen.